Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Chief Electoral Officer Kajala Dr. BDR Tiwari IAS haba penbenapat ba lingba ke Runsan X ula peni ya kadur kat baki breu jong ke sarkar ki bakin thop nado ki polling officer bat kiwei kidang jam syasiliang ya kawa mentedu ban poi sya Kamsing polling station ya ka benta ban penlong ya ka jing tap vote la syai ka sengi ke khat khandai trik uyayong arajar arpusau. Shishola ongru bahapo ke Kamsing polling station kabadan ha West Gentia Hills bat ka bahap hapo ke Amlarem constituency kidon tang lai pu hundreu ngot ki breu ki balai yo ya ka benta ban pendon kam ya ka hok ban tap vote. Nakaliang kinong Shong ki yarap ya kita ki Nongpynïaid election ban poi sya ka jaka tap vote na ka benta ban penkre ya ki jingdon kam na ka benta la syai ka sengi. Kinong Shong ki la penlongru ya ka jing penkhoj ya ka jaka tap vote ha Kamsing.